Uba rabok tensong badai ru kertong ka NPP ubala yang nakaling kerdem like kro. Hakas ngitep vote ula yo ban wan ban tep ban aya ka shi vote ka jong u ban kersyan yalade. Uba rabok hadin ba ula yo ban tep ya ka vote ka jong u la kren chakilat patai kubor bana kaleng ka jong u ula kermen ba un poi sya kathong hakani ka jing yakun election MDC syaka ke HADC. Susu ha kren ula ong ru baro ngilaya tri shitam. Ban ngi ha ka bor ka jong u play bagi paj ba ki babun hi kinbu ka jing duai ba un poi sya kathong. Hakani ka singitap vote uba arabok ula yo ru bantap ya ka vote ka jong u hamauli polling station. La senran lam yo dau kunyi jong u badai ru sembut menteri ka jela uba prestun jensong uba la yo ru bantap ya ka vote ka jong u hamauli polling station. Hapakran cekilat patai kubor bana kaliang uba prestun jensong ula penyang ya uba arabok jensong uba dai upersatra jong u bala yang ru nakaleng kerdem like ro constituency. Abana kaliang kanong scan constituency ka kongres miri karpuri. Kini arngut ka thong jong ka parti ka bakidon kata kalong bandang pentulun ya ki kam ki jam ban syakri kam tam ban pentulun ya ki kam jong ka sorkar kumno ban yada ya karibat ke jai ban riu lan ya ke jelahi barokawai. Kajing ang nud jong ka NPP hakani ka election MDC ka banyo no ya ki vote haka arpu sautri urempang kalong ban syakri kampa ya ki laitli ki district council kumbalong menta ka balaya chakmat ka di ka JHADC bat ke HADC. Uba tensong ulong ban nakaleng ka parti haman laki constituency ki bakum ka parti ki layo ban yaj la ka dei ha JHADC lan ke HADC ka lalong ka be idon jingkermen suda. Bat ki don ruki constituency ki ba om ila ban job nre ke jinga kun pade ka lalong ka be itenat bha ha ka baki bun ki constituency ki bala itikna ban job dan buram. Resibo ni kecing keli jengpi. Ti nak kalian jonga hadin bakal ayok ban ai ka vote ke jonga. Ti ka jeng community nak kalian jupan ba kolong bani kong hi bangin poi sekatong. Pat kumba mau ke jeng kermen ndam barok khot kinong kersan ke jongi. Ba menta ka kenti nya yo ya ke jeng job ke badan buram. Ta. Jeng tlang ke jonga ban pha kum ka khubor. Seki pat ba nong kersan ke jongi. Kolong ba hadin banglat ai ya ka vote ke jongi. Hot ka kam ke jongi ngila ale. Te nget scam ba ka ikut berkhot pon pi tentang sah ka ma ka boru ju mana jrong ba nget scam hiru ba wei bang la trace top nget bin khet yo so ju kan job te ka ba kongsan kolong ba nya pelong ya bu kanu nya kan mau ya ka jing doi nam ta kini ki kam baro bang ya trace top ma hadu kan ka khilmat ba kermen ru ba ublai unkur khu ya ki lai ka jing trace top juni ba du bang yo jing job ba du ha ju ko por ba ngen scam ya ka jinget juni ta katai. Pi hakabe day bat kena election MDC ar pusan. Hadin bangi na kaleng parti nila sim ya karai ban penyeng yo ba rabok tensong ba deru persat rai jonga. Bat kumju na po lang kadem constituency lang kadem like rock constituency bat kumju na po penusla na po nongsken constituency ya kongres meri karpuri deng ya tray ngia persang banya tray sitom man kawai pakawai ka snong man kawai pakawai ka polling station ban pensai pai ba ya ke jing thmu ya ke jing mut jongi kham tam ngiu ba ya lam ya ka sarkar hangte ya pos secretariat ka bangi angnut kolong ba nin yo ya ki nong ya rap jongi kata ka bamut hapo ka district council ki MDC ki ban yarap lem ban nang pentulun ban penjana ya ki kam ki jam baro ki badai bat ke jing thmu jong ka sarkar bat kumju ru ha ka badai kumno ban ai ka jing da ka pura ya kari ya ka jaj pen riu bat ka jela mek lai baro ko wei te ka jing angnut jong ngi na ka liang jong ka parti NPP ka long bala deng yo ya ka jing job ka badon burom sa sisin pat ha ka ni ka election MDC ka bangin saya nyobot ha ka sautrik kalong ba nginang la chuchu ban syakri khamba ya ka jela mekla jongi berkoi langba kini ki lightly ki diskosil bat kumolong menta artli kini ki diskosil ka alek menta syaka ban yajit mai ya ki nomik mat apo ki artli diskosil kata kamot ka jantia bat ka kasil satamos diskosil. Hakini ki kendiat tayo ki kendiat benai ki bana kaliang jonga bana kaliang jongi ki leaders jong ka parti ngelaya keleng saudong jong ka Khasi Hills bat ka Janti Hills district council man ka wei pakoi ka constituency ka bangas ngau tenat ka bangayok mesim kolong kumu state president jong parti ru ba ngi idon jekermen ba ka wei pakoi ka constituency ngin yo ka jing job ka ba don murom la kalong bangim yo ban job ru nrengat ti kena ba bale se ka jinga kun kalong ka ba itanap haki katu kan itali ki constituency ten rei ki babun hi ka ngai ba ngi long ti kena ba bengin yo ya ka jing job ka ba don burom